Samla Khlaiñkupar Nongsiej ubahagi kerta arsenam nagashnong rangmau Southwest Castle District ulajana la yeng na duka kalaitre kulalingkot arajar penrio hakapor kumba kat wishtengi a minstem kumta lingba ka jingethu uba drus lingdo mentri shnong rangmau haringkat gi bayeng asem kilethu ba uniu Samla Khlaiñkupar udei ubadan jingduna hakibor perkhan tang kata ulong ubatlun hagrukam kran bat donru ke jingkulut hakishkor kilethu ba Khlaiñkupar upong ya ka jacket jeans tang rong blue ka patlun rong yong ka t-shirt jersey football rong maroon bat udan ka rinyeng ka ba sunput lai in shi bat ulong uba medley hakabede bat kini ke jingja ki pat ba dong ki bahiyeng asem ka shinong ka thao baro ka wei ringkat ki pulit ka mau kerwan kila pelong i ka jingwat pat pa ya u mentala laisngi Henry hadu menta shim la lap dien setia ya u kumta nakaliang ka shinong ka kerpat ki pat pa ka dong ka than balada ki lap ni yo i ya u ba kin pentep lam ha ka shinong rang mau bat ki pulit lani ban phone ha kini ki number pra iwe lai ar not iwe nyo ar sao iwe lani kendai pra riu lai lai kendai pra nyo lai sao lani kendai pra riu lai pra not nyo pra not kendai ngai kum menteri jo ka sarang mau rengkat ki bahayang sem jong Samla Khlaiñkupar Nongsiej uba arfa arsnem karta khun jong iba diran jerwa badi kong story Nongsiej aga snong rangmau ipan pau ko jing sosi ka krau halor ka jing jano uni Samla nadu ka khalai tarik mentau benai yusnam arjar apun riu hakapor la antat khat wisteng menstep hakabai de bat kene ka jingjia ki bahayeng asam ki pai ba jong ka dong yokon pai ba jong ka snong rangmau rengkat bat ki bor jong ka police department jong ka ni ka maukrut police station la persang ban lap inu Samla Henry hadu menta shimla yo jing tip ni lap hai udon no Samla kat kum ka jinga thu jong ki bahayeng asam kadur kadar jong no Samla kalong bakar niang kalong kumasan phut lain chi ai upong ya kapatlun jin rong yong ka jacket jin stang rong blue ka t-shirt jersey football rong maroon ka batho line blue ka dor jong uni Samla kalong rongli bat udon ka jingduna ki skor khamsat kulut bat karkom kran ru kalong thlun nangta uba kham duna ru ha ka bor prakhat kumta na kaliang ka yeng ka sem ka snong ka thau jong uni Samla Khlaiñkupar Nongsiej ngida karparet ikipai ba jong kan ka dong ka thain mau kerwat bat kini snong ba marjan balada ki ina lap ya uni Samla akin sobha ban pentep saka snong rang mau lani saki pulit jong ka mau kerwat police station lani kin chupon hakini kinambar pra iway lai anot way nyo arsa way nangta sa wipat khandai pran riu lai lai khandai pra nyo lai sao sai wipat khandai pran riu lai pranot nyo pranot khandai ti sai sen pat ira karpat ret ya ki pat ba jong kan ni ka dong athan kat ki bayu i ne lap yau no Samla sngo bha ban ya trelang bat ni ta ka ba phi a jing tiep shangi
Kublai shibun, kublai shajarngo yakti paro.